Henen kasngi kino yelam jong kanong po town committee ha kajing yelam uba CBCM ubade chairman jong kaneka committee kilale banya kendo uba polling do UEM bade pe ki town committee hadin balayo banya kran uba CBCM na kaleng kajong u lo ong bakane kajing le ye kendo jong ka committee ye UEM in charge jong ki town committee kade halorun pensngap habai de ba kajing kwa mi no jong ki pratli kisnong na ka town committee Shushu ulo ong ru bakum kino yelam jong kanong po town committee ki baju persang ban penbha ban wanra e karoi kapar ki kwa hi ba kino yelam jong ki te prat lik snong ken perkhat ba lor kane ka penta kanang ban la ban wanra e ka jing mentoi ha ka imlang salang hanong po town hi borok away mar shushu ulo ong kane kam de jing penbor namar na kaleng ka town committee hi kam don ka bor ban weng lane ban priang yenu ru namar barok ka shong ka bor jong ka sarkar bot kumju jong ka district council leng ba UEM ba de pe yekine ki penta Kalian jumi ke nong yalam jog nong po town committee. Kene ke por ngi kwa ban bena pajba ya ki nong song ji kumjo ki pararong ba snong barok khat khandai tlik snong kutup ru ya ki parlok no yalam snong jong ki pratli snong sunjuk ki prasnong hadin ba ngilayo ya kanong po town committee na du snem sejar khandai spa khandai fusan ka ad hoc town committee bela itu da district council bat na kapor sa kapor na kadiang kino yalam ki memensyua ki lakwa ban penlong no ka full fledged town committee deus nem hajar nyau balala ban pen urlong full fledged town committee in theory om ka praktikal te kaladon ke jistanat banaduk te kapor ka ba lajan baro isnong lala banyo jerap lembaga jerap jong ka urban affairs na ka sarkar jela jungi ka basusi kalong ba na district council ngiduna bah kilat jerap ki kampen roy po ni isnam te ka nompo town jungi kala kenjo sya ka arpusan snem ka ba kam susi kalong ba nimla ban penhun nimla ban penbiang ya ki para dorbar shnong baro khat kai telik shnong hakaba hakini khandiat snam lami nagaleng ka sunjuk ki prashnong ki badawa ban mi no na ka town kunjo ro na ka aban bat ngilai kendu ro na ka por shaki bor badi page jong ka urban affairs bat kunjo ro ki bor badi page jong ka town committee po district council ngilu je mir jemut ye kini ki jing dawa jo kini ki parlok prashno hakaba nakaliang jingi hoi ni so benot ngim kwa bandon kata ka jing ya pya no ka jing penrit no ka area kan ban mi kisngi ni kwa ba kan ban mi kisngi ka area jong ka sor kanang khamhe kanang khamyar ban suk hakan ogono kom ban rai kampan roi te delang ba ka jing telat hi nakaliang ki bor sarkar bakimla ban penyo ki lat jingarap ki development ki bapar namar haki san rusnem ki baladep ni syai dawa kumno ban penyo tumbam undi ku biang haga bala pha ro proposal da ki spa krur ka klempoi la persyang ro banwanra ya kata ka new technology na gamta banjarap ya ka town hibrok kowe lamba kita ki drainage system ki ring road bat kiwe ki kampan roy henry kampoi se ru bat nila persyang ro ban penyo ki jerap lembaga district council henry ngimla banyo na karban ro kiduna kita kilat jerap banyo hoi ngimla ban len bana kalian sarkar po gini ki khendiat snap kala persyang ban penyo ki ying baduk hagam babon na ki longying baduk apo ka town kilayo ya gini ki skim henry kampat la ban penhun ban penyo lo de kisno deng ta kadau bagi perlok pra sno ki kwa ban mi no ban yo khambun kila jerap naka sinar di blok dan akal yang jing kumpino ila wala dangi so bunut wala dangi so tenat ban don lang haju henry ha bagi perlok ki kwa ban mi no ni mla belai ke song he kamon ke juki henry ke song pat ha ka sarkar bat ka district council kumno ban bisarnya ban pej kita ki kriteria kumno ban en kentup kumno ba en weng ya ka ka ba nakaliang ka town committee jong ka district council kumjo nakaliang jong ka urban affairs bakin pej bnia ya kita ki guideline ha kono kom
ban penundur ya ka sort la ni ka down de ga ne ka de ku bor ga bang kwa ban pau ha ga jing lek kandu jing ka ba men ne sha UEM in charge no ka tau ti rang kan ba secretary ban ka liang UEM ong ba ngin sabisar ne apa office ya ka ka ba kini ki prashnam ki lakwa bat ka ga comment na ka liang jungi ngim dan ka ba ong persya la ne ka bang kwa ban pelait no la ni kwa ban bat hari ga shong hi ha ka bor jo ka sarkar bat kum jo ka office jo ka district council ba pet bakmi ya ka town committeeแต่ขันเดียร์พิลาวันตายนี้กุมภาพีองมันตากุมภาพีองบ่ามันตากระช่องกระจิงบิชาเรียจงกับ district council แต่กุมกินอยลำจงกับ town ปัดอีกทีที่พระตลิกิชนองกิบักว่าวันมีนนังเนี่ยแค่ไอ้ปัดกับพิดอนปัดนักเลี้ยงกระจงพีกุมกินองยลำจงกับน้องปอ town ฮัตุพีกว่าบางทีกินดังซาเน่พิดังกว่ากินเละกับกิมอน ha ka jing sisa ngikum ki malaju ya lam ya kana po town ya sultanat ka jing terekam peruswa oi ni kwa bakin dangsa tenre ngimla balei namar ni kwa ban ra ya ka sung suk chong san ni kwa ban ra ki mlang salang ka ba ya sultanat namar ha ka sensyar pa ba ngimla ban le bor ngimla ban bat bor hari ni dei ban ai ka mon malai lu jongki namar kiru ki de ki no ya lam ki rang ba shnong ki ba pet ba khme ki shnong ka thau ha ba ma ki ba kam dan chiman toy ban dan ka taw na ka lang jing rim la ban dei bat ngim so bu kho hiru ya ka ba ma ki sim ya ka rai